Kajingbun ki kertong ki ban aireng ha collection saka yeng dor bar thawain ka Lok Sabha mentau snam na Shillong parliamentary seat kan long ka kabu yu kertong ka Indian National Congress INC long umeli ka Congress na umsning constituency u Dr. Celestine Lingdo dak ba krens kam Dr. Celestine uloong ba yamentahi ka Congress kan penyeng do ba Vincent H Pala bat ong bo undang job yang hakani ka wat ka bamenta u Dr. Celestine uloong ru baban penkelai ka sencar khadar yeng do bar thawain Lok Sabha kata ban pendu no yu lakam sencar bala jualam da BJP kadai be tang ka jingetli lang na kiwe kiseng bat ki bujudon hapo ka kanhun India henrei tang na ka Congress moroi kan omla ban le ye Kumangi Yusyam baro sikata hekene ki election ki balale. Kat badang bun kandidat kata kadang pensup ya ke Kongres ban job. Tianrei kamdei tang kata naga banta ke Kongres ki paiba aru ki sothu abang ide ban pak se Delhi ngide ban pak da u kandidat jong ke parti ki badan ha Delhi. Ladangi pak de ki kandidat ki balo Marwe sha Delhi ki bomdan parlok kane kanom wanra kanono ka jingkela nam ta ka jela ka jongi tenga kermen skam hapdeng ka jingbun jong ki kandidat ki banyale I mapala u kandidat jongi na ka parti kongres in sedang job hi manta kesin ban ong ba ka chance ban bujli ya ka BJP ka syong ka jingi trilang jong barok ki parti kane ka India block te ban ong ban ya keren kop batang ka kongres marwei kan la ban le lut na dong sudong kadon kam ka jing tri sitom ka bakhan kerpang susu te henrei rengkat bat ki perlok hapo ka India block ka teamwork ka jongi kan sawanra ya kata ka jingkelah ka bangi angnut tina ka banta jongi kirit pipe ngathrai ka jingkelah Delhi kan nong ka jingker khu yengi hang ni